Kajing temu ke bah komsan tiga deban penpriang ya ka kubor ling bakani kijing ruai kijongi ke kubor ke bah bat kawai kadi ba ka kamtam hakini kipor ki bangi mio bangi ne kijing seng bagi beri ki mio ban mani ban yaro yu blay ha ka jaka ka bolong kum badon ki patba bat ni don kinong yalam te hukum kini kipor ni sim kini kabu bangin wanra dakani ka program kabanlong kajing kerku ya ki babun haba ki sngap ling baki YouTube kata kadi kajing temu kaba ngikwa bakanong kajing kerku ya ki beriau ki basngap kawai pat ka bangala bangan ong kalong ba ban pirken mau ya ki para banget ya ka kajing le kajing ublay ya kajing ha kajing u kawai pat kala banong ban pensan ya kajing yet bat banang kamjan ju shu shaublay kani ka kerteng tang ujisu kabangi ai kani ka worship session kaba phila bani osgo giru ya ka tu kajing ruagi bangi mai tang ujisu bala banton bali bangi jit ya kani ka kerteng kalong ba ngiim ha kani ka perthai ka bajan ja kamtam gini ki por menta barong ya mat kajing ja but dei tang ujisu ubala ubalong kejuba ya kini ki ke baro nata kadau ngijit khnang ya kani ka kerteng batru mangi shimet ngimat ya kata ministry kamat ya kata bat ya pi gi bapet ru bon gi bapet piamat ya kata bat ru don gi bapet ya kani ka program mentah ka bap empat mat ya utau jisu ubala ban penhun ya pi bat kani kalau ka kubor ya pi ka kubor ka babha ba pinda pha shotra jisu un penhun ya ka donu ka jong pi na ta kadau ni kwa baki priu ken keli ngi bali ba pi bu dah kena kerteng kadi kejing keli ke babiang kena banginyo pan ai ke jubab badai tang jisu ubala ubanong ke jubab iki ke baro dikata kadi kejing temu ke jongi ban ngi aingu yo blay ba u pasiau yang ini mau mensin tu mengilak ban bu ya kadi kerteng kata kadi ke bentar ke bang akwa ban keren kadi kapor ban wat ya ke kamat ke jong jisu tendra jing ke baro kijing kidon hi nado kipor ki pembensyua habangi judan kini program kini kidon hi kijing habangi kandu andrei menta ka kenti ka kham kala kham yang hendiat namar bangidon hakani ka situation ka ba hakaba kadon kani ka
kumangi barok ngiatip udon COVID-19 hakaba ladon ki ngihaban bu di protokol sa government jong kasinong bat kumta teter ti habang ipen kre kaniru ngihap banya but bet kumta bat ka don hi kajing thut hang ni hang tai reng aingu yu blai pade uyalam yangi ka khamshim hiru ka por khindiat nambang ngihaban pet kisngi kajing ala lang ngihaban pet kisngi kiba ngila ban yo ya ka transport ngihaban pet banyak tik petik kat kum kajing tatha jong ka sarkar kata kadi ba ngi shem reng aingu yu blai pade ba ka program kayat bet bat kalong ka job bat ngi aingu yu blai bu dar ka lambang ngi kawai pat kajing ka ba ngi kendo kalong bangin ya kendo lang as a team bangin ya bangin practice kata kadi kajing ka ba ngi janjar ba bangin ni kendo lang ka shimhi ka tuk ani tayo hakabede ba kani ka prisonership ka bangile life prisonership but ka jingpen kre ka jongi ka jandon hi shibna ba ya ka bani tayo batru hakaba ka khamshim ka por ka de ka tuk por ka bangile ban penbit pendiang ya kini ki tiar tem tiar put ki jongi batru bangin penbiang ka sound bat ya ki rehearse ki jongi bat kani ka shimpor kumba arlais ni bat hadin bangin sayo pada ya ka final recording ka jongi nadu ki ba le ya ka sound video batru yangi ginong tem ginong pot ginong wa baro kabay bang ni ka jipul kre nakaliang ka sound ki jing ki bang ala manong ki ba ngasam galong kawai galong ba kata kabay ba ka transport kalit kawan namar ba idan apreng ka lockdown bat kibon ki kendon mangi hapot te kasam jing namar kibon ki tiar bangi hapra saka jaka bangi pelong ka ka program te kamdi ka basuk ba bangin ra rong ki tiar silong ba kawai ngidan ki perlok ki ba hajan ki ba don ki bron ki equipment ki don kam te longka kadang sup ni dengan ra rong na kejap ro te sakawai ro kabay day bat ka jaka bangi pelong ni ka program i khamsem jing ba kabay day ba acoustics yang ka kamera bali hangne silong ngim da bon ngim da don ka jaka ka ba biang ka balong compact ka balong well treated ka room mungkin dia perle ini ka worship session te ni aingo no tagi try jong ka pali dia ki ba ai to ko hall pangi lap ka to hall ka up to a certain point ka hambiang mungkin le ini ka program re wala ka taro ngim dan ka complete sound isolation ka bede ba ka recording ni ka bakta ka recording skop pen paula mi ginong pet ba nakaliang jong i ba penbit penbiang ko audio kala simpor ngi kumba lais ngi ban penbiang ka to jaka bangi pelong ka prisonership kasi ko baning kong ila upload ka por ban ra ban rong i tiar ka to jaka ya kasi ko par ngila ile ka checking i line baro ki nong roi ki nong tem para kasi ko balai ngila ya ban le ro ga rehearsal ba ki nong roi ki nong tem ay ban le ga final check te buat ika recording rukum jo tengah squat ban penilang ni pisia ba ikani recording ngale daga use ka multi track mixer ka bangi ni la ban le post production pat aden ya hot ya recording ni record live hang to ika bagi nong tem bagi nong roi ki ya perform hang to ka live session hari ka editing pat ni ya ban le pat aden support studio te kabay day bakata hadin mingilada ban le recording lai ban shimi ka por ajan kumba stayo ye bang ya ban penbet penbiang ban edit yang ni ka prisonership bat hadin kata bang ada ban le ka editing lai yor ban ya kendo lang bat kinong tem
ban skap lang ban penbet ano ka jaka bede wat ka levels jaka recording te hoi ka liang kala kalong sya ka jimatoy bangi ban le daga multi track recording ang kung hipor man siya ka bangi kanono ka jeseng ka program ka bangi ni record ni haban mix bi yang to live teladon kanono ka jingduna liang ka sound ng imla siya ban edit te tangkatahi na ka liang jaka sound ba inlay ban penbiang ka ni korkom te ngangit kala long ka jingkerku besi ba Ningkong ni suka ban ai ngo shu blai ba kene borok long kajing penyak jung blai iyo menteri kum ne jat kam bat ba kadi ba ni ka bor ba kajing sta bu ai mo bangila ban penong kam kene adu kene ne ro te ningkong te kidan hi kajing e bangila ba kat bangi dang trei te long ningkong e tam te kadi ba kajing long nervous ngi kajing long ne ran namar ba kadi ka ba ningkong tam e bangi ring community jat video balong live worship session te kat berang tre pas ski kelas tang wan kita kajing ya tre berring asang nang ba kumno banya penbet kumno banya ring te kumta ba ki baya tre lang ro bro in ki nong wai ki nong tem ki baya penbet sound ba bro ki baya dan lang ki ngi smo ba ki kalong kajing arab ba nomor ba makiru ki pen ngi he bangi duna ba bangi ngi sto bangi dang laban yang susu ba sakomai kajing e ro kolong ba bangir mencuang ada mencuang bang inang selang gini ki bar record video kalong ba inang isu stang ban ring show ini balong ki advertisements kalong kum hijat advertisement baring tang i products balong still objects ban mentaba kade sin sekade ka first time bangin mine kalong jinjar hi bangin adapt community live worship session dei engu pat yu blai ko ra ni hadu kan ne ma yang ni berangat bangi trailang kum ne. First of all, syukur ban like ban itu efisien ba kani te kadi ka whole new experience ke jongi kan long impat ju yo hi kum kani kala beng yo don lang kum hapo ki session ma like live session kum ba like impat ju tep te kat nutli cameras ngin ngin don kam tinan tade ki props you but include ki lightings antade ke room ban pet like kumno ban penbiang ka composition jongkan ni ka framing ini benyeng ni ini benyeng talong nomor ni ka bangi fokus bor ka de ka ba ngiring bit kum ki b-roll types ti katar ka de ka wai hi ka jing ka bangi mat hi long daladi kan shiman ti ka wai ru hakalyang ka editing ru ti long bangi paju yo hi like impaju feel kata ka vibe ma kumno ban pinwan kata ka live worship session ti por bangis sedang ban edit ning kongru ni kam long kidan hi kijing and yan side ki ba por ban edit kamwan da kata ka vibe ban like ban pinpau syakibri namar ba ke ba konsante ka like ka visual ka jongi ru ka don kam am ban pin syakibri like kibri like can you feel you kutu ka presence siya jong ka live session ti hadin pada kat padangnya pat ni like kawan hi lingba kajing kerku ka jong blay kajing lam nanti ka jong blay lingba kajing yarap lang jong i bawit jong i badaru iya long iya don ringkat lambat ngiru ndi bingile hi marway long ipindi hang tai kumno ban pinyat kumno ban le shwa katai ti ni ai ngo shisha kan bangi yo pan hitri lang bat kum jong i bawi i baador bat kum jur ke tim borok ke way like ngila yo ban tip yi way ngila yo share ki moment si bangi nginum la pan klet kan kum kani kapot ti tang katahi ke ba ngashi ban ngak ban share
kata kali gue bah sustanat ban yo ban jubah hakabai day bat kanika kajing ong jeng ki brio hadin tu kanika ka video bagi yo bat ki komen jeng ki brio ki bagi komen untuk kala aji mento si sayangi kidan kijing komen ki ba sustanat si ki ba habangi ya lenti ling ba kanika program ka bangile kanika session ka praise and worship session but kala ai jing mento si pun yangi but don ki brio ki ba ai kijing kerku ki jong ki but ru don ki ru ki comments ki ba lada kalong baki ki brio ki ai jing mon lani kala balong baki ki ong bakani kamlong ru kam nilai kata ngisngo hun bangin pedang ya kini ki comment but nginyele ban penbah kata kata kijing tumu kejongi bangi ko ban penbah namarhi ban ong banlong janai te ngir ngimla banlong janai ban nur ngimla banlong janai te ndai lingba jong ki brio hi kan penlong yangi ublei nganget u penkeren lingba jong ki brio bangi ngin yo ban kampen janai shushu ya kan kijing syakri kejongi namalada sudan betang da kijing yaro bet ka kamru kan syukut no kan umla banyak chakmat ten rengi pedang ni kini ai baro da ka bangi ngi skautanat bangi ni penlong ya ka ai baro ka banlong positif bangi sim banlong positif bet kata ka kijing kwa ka jongi bangin nya chakmat da kata ka jing temu kijing kentho ki bon ma bat bon ma ki la yo mat ya ka jing kerkuling ba kanika praise and worship session but kajing shisha bat kawai kajing shisha kaba ngakwa ba iway piway kin yo mat kanlong lingba jungi ka ka bangilamat shisha lingba kanika praise and worship session ay baki way pat kin yo mat ka ka bangilamat kung ko ministry mentang ila ya ship house nem tam but kala long shisha ka jingkar khu yangi shwaning kong ki ba don ha ka ministry but baro ki members ki ba don but ka ban hiru but ru nganget bakala long ka jingkar khu ki ba bon ha ki ni ship house nem but ni skungu shisha yo play bola yalam ngi ni ship house nem ba ngin shakri yo kum ki shakri ki baret ki jong bandai ban shakri sha ki jaka ki pher jong kari khasi jantia but kai ka ba ngakwa ban ya ban aya ka ya ki jingmut ki jing perkhat ki jongi shapi ki ba sngap ka ne khanang ba kitu ki badan ne ka ne ka jing thmu bakin dan kum me ka ne ki jat ministry ka be dei bat ka ne ka jingrwa yaro bat mani bakin let nak we ka jaka ban pren buram yu blai la dan na pren pi pidang stang la dan jong pi na pren jong pi ki badang thmu ban ya pidang bu ki jing duai ba pin penya ya ka ministry ki jing ai jimut kalong ba lingba ki jing ya lenti ki jongi ba lingba ki jing pensha ki jong blai kalong ba ka badan kam ngi kalong bangin IT ya la ki jong ki jing em ki jongi gin kam IT bahasa blai but blai on yalam mengi lingba kan ministry ki ka ba ngi haban sim kia bahaya ka namar lingba jong ka kalong ka jingkar khui ki babon wat kita ki men sim ki bala jano ro kila banan phai tingi haban sim kia bha banyai duai banyai IT bat ban wat ya ka khamat ka jong blai haman ki khap ki bangile e kanu khamtam ha ka bidei bakani ka jing tam ka jing put ka jing ruai kam di kan chukut tang ka entertainment kata kanum dei ban long pamta hanrai ka dei ban yalam mi ki men sim ki ba dor show blai badru ngidon kam hakabai dei pede bat ka tem kaput ngidon kam ru pan IT laki jong ki ya ka jing ya kapor ka jongi ngan ong ban ay kapor ka jongi na ka benta komno bangin ngin sacrifice ya ka dika ya na ka benta ka ministry ka jong Jesus Christ hi bangin ban kamot haka practice ne kala bandai hakanu kunu kurukam andre ngi di ban bu ya kani ka ministry ka long hakmat yo Jesus Christ bat teng kidon ki ho ki kam ngia ka perthai ngidon kam mangini ski jing puli ngidon kam manis ki kam ki jam ki jongi katar ko di ka badon kam hingi ngi em ka perthai handai la ka de ka por pada bangin poi na kamata kani ka ministry ru ngidi ban ai kumju ban ngila ban ai kam tam shushu na ka di ka kam
kejung kenra ban pentelun ya ka kam kejung Wah, kabe di bat kan ni pan. Kebenta kalau ba hakan kenu ke kam ka bangi ngile. Ngidon kam bangin perkhat lupa. Ya ka ka bangi le. Ni di bandon ke jing temu. Dan ni planning ahead ru. Ni hapan plan ni hapan perkhat lupa. Ya ka bangi ngin le. Kawai pat ngin perkhat ya kapur. Ngin sedang lanu ngin pendep. Bat ngin dal ada plan lut kita baru ngin sedang kenya kam kabangi de bengin le ko ipat ka be de bat kajing IT lut ngida don kam shisha bengin IT ala di met bat sim kat kum kaktin ka jong ublay naki kolosai kala nong ka balai ka dekhat ka ba arfulai ka ba ong kum ni kat ka ba phile to le naduk kemensiam hau try bat om haki prio bat kan ka jingrai ka bangan jusuf tenat ha ka ba maju it ban ngap ka ba ong kum ni giving my best to you Lord ai ba ke bangingin le yin ai ka ba bhatam chu try Manai kerteng program. ai kerteng ya ai kerteng dah ka Content safety. Kira siap. kata sih em lên em gần rồi tao mày xong vậy